Te ngam tip shuh mynmiet haba nga peit ha ka YouTube. I Bah Ardent i kren hangtai hapoh katai ka petrol pump Mawlai. I leh kumno mar ïa ïeng ïa ko Madu Prestone. Ani phi kren i kumba phi jan kylla lyndang ha kato ka miet hangtai hapoh Mawlai Stand Bus. Hana phi wanrah ki briew baroh na bar lut. Hana nangtei na Bangladesh ruh phi wanrah. Te i ong phi hangto phi la shah shet. Kata ka dei ka ktien jong u president ba rangbah jong ka VPP. Te mynta kaba nga kwah ban kylli hangne ka long katne ki paidbah kynthei bad shynrang. Ki dei kiba naei? Kaba ar, ki don vote ne kim don vote? Namar nga ïohi man ka jaka kaba kane ka party thymmai ka leit pynlong jingïalang. Ïa shad ïa kmen. Uwei u khynnah samla nga khot ko ba ïeit. Nga kwah te phi, nga itynnad palat ba phi shad, phi shongshit, phi rhem. Hangno phi sah? U ong ha Shillong. Ei ka vote phi don, ka EPIC phi don? Em, ngam pat shon dur. Te nga ong kum kata ruh don hi. Plan shongshit ki paidbah, ki khun samla kiba tang hapoh 18 snem ka rta. Kita kim pat dei ki nongjied. Pat dei ki nongjied. Ki nongjied ki dei 18 shajrong. Nga mut ban ong ïa u rangbah i Bah Ardent Basaiawmoit. Khie leit wad kloi mynta ïa kiba 18 snem shajrong. Tang ba ka por kam shah shuh. Ki lok ki jor, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ba ïeit. Ngam don por shuh ban jer kyrteng ïano ïano ruh, hynrei nga ai khublei kyrpang eh lyngba jong ka block NPP jong ngi hangne, lyngba ka jingïatreilang bad i Bah Lambor Malngiang, ngi la lah ban pynbit, ban pynbiang, ban pynlong ïa kane ka public meeting ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngewnguh sngewburom U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, uba don ryngkat bad ngi, mynne ngi ïduh jingkyrmen i kumba ka bneng ka nymai lad. Hynrei mynta nga ong ïa phi, utei u Nongbuh u Nongthaw u dei uba don ryngkat bad ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, bad ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency jong ngi. Bad U Blei uba don ryngkat bad ka longkmie jong ngi, kyrthop ka bapli, kam ju thiah kam ju dem, ha ïing ha sem, ka ïeh ïa ki khun, ka ïeh lut kiba ha ïing ba sem, ban leit sha u paidbah ban kyrpad ïa ka vote. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka jingïa-canvass election kaba i shyrkhei ka long ba i kumba ka ktah ïa ka jabieng jong ki briew. Kata ka dei kaba nga i shyrkhei. Te ngam banse, nga la dep kren bun jaka, nga hap ban pynkynmaw biang. Khamtam eh hangne hapoh Nongkrem constituency. Nga wan nang ka sien kaba nyngkong. I Bah Ardent i wan shatei sha thaiñ jong nga, constituency jong nga, ym duna ïa ka 50 sien. Bad phi tip kat shaba i leit, man ka shnong kaba heh ba heh, bad ka last kiba i wan ka dei Nongshken. Kito ki nongïalam, i Bah Ardent, record phi sngewbha. Record khnang ba phin kylli na i. Ka last kiba i wan hangtei Nongshken, i bapli i Kong Grace ruh i la dom, i MDC jong ka Nongshken. I ong peit u Prestone bad i Kong Grace, i MLA bad MDC jong phi, peit baroh khoit la bam tuh, la bam klop lut hana ïa ka hok jong phi u paidbah. Te na kata ka daw sngewbha hana phikir husiar ïa kiba kum kine ki briew. Sngewbha wat jied, jied noh ïa ka party VPP. Namar balei? Hana ka party VPP ka dei ka party kaba kwah ban pynkhuid ïa ka politics, ban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Don uwei u rangbah uba shemphang ha katei ka nongshken u ong, ko Bah Ardent, ïathuh ïa nga, phin sdang naei ban pynkhuid? Phin sdang na khlieh ne phin sdang na kjat ne? U Bah Ardent u ong, ngam don por, ngin sa kren pat hadien. Nga kynmaw sah ha kito ki por ba u ïaid ïa ka clean politics. Ha u 2013, ani ym ithuh ithaw shuh. Tip ma ha kaba khatduh ïalade u ïaleh election. U kit ïa ki paidbah kylleng sawdong ban leit canvass, u ai bai kali. Khlem bai kali ym don bai wan jingïalang. Kata dei kaei, clean politics? Ne dei kaei ne? Te phi kam dei kaba suk, namar nga ong ïa phi, ban pynkhuid kam dei kaba suk. Ban ong ïeit jaitbynriew kam dei kaba suk. Wat ju shu ong ïeit jaitbynriew. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kumne. Kane dei ka sien kaba nyngkong ha u 2022, 23, mih bluit kum kine ki jaitbynriew, mih ka seng kaba pher, kaba ktah ïa ka jabieng jong ka jaitbynriew jong ngi, ban ong ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, ban ong ruh ba ka jaitbynriew jong ngi hana ka la poi ha tbir riat. Ban ong ruh ba ka jaitbynriew jong ngi hana mynta ym don jingkyrmen shuh. Nga ong ïa phi, kata ka jingïalam bakla. Ban ong ba ka jaitbynriew jong ngi kan hiar. Nga ong kam hiar, ngi nang kiew. Wat klet ka budget session kaba nyngkong tam ha kato ka por jong u Captain Sangma bad u Bah B B Lyngdoh u dei u Finance Minister, ngan ïathuh ïa phi, tang hapoh 5000 klur ka budget kaba ki pass ha kato ka por 1972. Bad mynha une u snem 2024, ka jylla Meghalaya jong ngi, ngi pass ïa ka budget ka jong ngi 27,000 klur. Hato phin ong ngi hiar? Ngi la nang kiew. Kiew ruh ym dei tang shi step ar step, bun step ngi la kiew. Bad ngin nang kiew shuh shuh nangne shakhmat. Hato phin ngeit ïa kiba kum kita ki jingpynsngewthuh bakla? Nga ïathuh, nga ong ïa phi, kine ki jait party kiba pynshit, kiba pynkhluit ïa ki khun samla jong ngi, join bad ngi ba ngin ai kam sorkar ïa phi, kata ka dei ka ktien thok. Nga la long MLA naduh 2003, mynta la jan dap 25 snem, ngan ïathuh ïa phi, ngam ju nud ban kular kumta. Hynrei nga ong ïa phi, kine ki party ki kwah ban pynshoh bieit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun samla jong ngi, haduh ba kim don shuh ka rain ka rem ban kren beiñ ïa ka candidate ka jong ngi, ïa i Doctor Ampareen Lyngdoh. Kheiñ ma phi kum kata ka jait. Ko ki long kmie ki long kpa, lada phi don ïa ki khun samla kiba kum kita, khot ïa ki jai jai. To ïa sneng, to ïa kyntu, namar ïoh ka wan kyrtoh biang kata ka snem 2000 ka ban pynjah burom bad kaba ngin babe kylla junom la junom. Te nga khot nga wer namar kata ha kane ka por. Ko ki nongkrem ba ïeit, nga ruh nga da lyngngoh ngaiñ ba phi pynrem ïa u sitting MLA uba mynshuwa, u Bah Lambor Malngiang. Ngi ïatrei shitom ïa u Bah Daskhiat, nga da pyrkhat ba phin jied ïa u Bah Daskhiat lane ïa u Bah Lambor Malngiang, ha kaba khatduh phi jied ïa i Bah Ardent. Bad kaba ki ïa ong ka slogan ka long, une u dei u boss jong ngi. Nga kynmaw sah ki ong ba une u boss jong ngi. Nga ong ïa phi, phi kylla boss katno katno ruh, lada phim don ha ka sorkar, lehnoh ei. Nga ïohi u MLA jong ka VPP u ong hana, ko Bah Prestone, slen, wat ju kren khlem bieit. Hana ka surok dei ka kamram jong phi ban leh. Hana ïa ka development dei ka kamram jong phi ban leh. Ani Meiykyrnad, por phi leit canvass election, phi ong kumno, ko paidbah constituency, jied ïa nga ba ngan wanrah ïa ka roi ka par. Phi ïathok pleng pleng. Ynda phi la jop phi ong ka dei ka kamram u Prestone, ka kamram u Sngewbha. Hana ka kamram kam prin. A ko ki nongkrem ba ïeit, nga trai phi kynmaw ar bnai tam mynshuwa i Doktor Ampareen i wan hangne hapoh PHC. Kynmaw? Kong Ampareen i wan i leh kumno? Ani Bah Ardent ong ko Kong Ampareen kum phim don shuh ha pyrthei te phi. Ani ka sorkar jong phi ka jingbit ka jingbiang te. Mynta phi beiñ kylla. Ani ko Meiykyrnad ka dei kong kumba ong phi. Khlaiñ la thang, jwat la bam. Te kheiñ ma phi kaba kum kata, kynmaw bha ki paidbah jong ka Nongkrem constituency, kaei kaba jia ar bnai mynshuwa. Ym dei ma nga roh sarong, ym dei ma nga thok ma nga. Phi dei ban kynmaw ïa kato ka sngi kaba i wan inspection ïa katei ka PHC. Nga trai phi kynmaw lut baroh khoit. Bad mynta pat ïa kajuh ka bapli ka longkmie phi lynthem maw. Kaba ar, ym dei tang kata ki leader jong phi ki comment 30 jait, 30 skit ha ki social media. To ïa kit hi ïa ka pap ka sang. Ïa kit ma phi. Ma ngi ka NPP ngan ïathuh ïa phi kaei kaba ngi leh. Ngi da ïa kyrkhu kyrdoh, ngi ïa duh thiah duh dem ba i Doktor Ampareen in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Kumba la ong ki rangbah mynne, mutdur ma phi, in leit ha ka sngi kaba nyngkong hangtei hapoh ka ïing dorbar bah, ha kaba ka ri India baroh kawei kan ïohi. Kynjrareng ryngkat bad ka muka, ryngkat bad ka dhara, ryngkat bad u paila. Hangta ngan ïathuh ïa phi, i Mama Modi in sa ong, wow ko Kong Ampareen, aap kahan se aaya? Ko Kong Ampareen, aap kahan se aaya? I Doktor Ampareen in ong, nga wan na ka briew Hynñiewtrep. Khublei ïa phi, 1000 nguh.